Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakhrdop ying jongpi ta sokong sila ma heta kong puya ko mi pui kan oma kan police te kan SP hawin so kan tonga kan nunga sipai hawan oma ni chu ani hem bomanom bomboka tear gas nen bom nen cái tu tết lâu anh lâu cái không hay hay là ô tô xanh khăn đòn khen ngắm cắt Kajingye kenat hapdeng ki pulit jong ke jilla Mizoram bat ke jilla Assam kalap thai kensan hakala asngi ublai jong ke arpu hinre terik ubnai naitung arajar arpuai hakasnong Lailapur kabadang hab hapo ke Kachar district jong ke jilla Assam hadin baki bor pulit jong kini ki arteli ki jilla kiliyapan I de ka bor kat hado bakala poi ho upot baki kuli kin sawa na ki kitang suloi na baro arliang mamla Katkum ka khubor la yatho baki pulit jong ka jilla Mizoram kila ther kuli ki pulit jong ka jilla Assam ha ka bas sangut ki pulit kila mensaw bat amtang kata wat ki kali jong ki officer sorkaru kila sya punjulor naphang Kani kajingya kanat kalami hadin baka sorkar Assam kala kenno ba superintendent of police ka kolasip Mizoram ula penmi de ka hukum ye ki pulit jong ka sorkar Assam baka dai ban penken riano mardor ye ka ketemsa na ka jaka ka badan markhap bat ka kaput jong ka jilla Mizoram Hagabaya day bat kani ka jingjian ka liang jong menteri rangba ka jilla Mizoram uzoram thanga ula pha akerke de ka jingtho sha menteri ka tanat kampo ying jong ka sorkar pedeng u Amit Shah ba untuklar mardor halor kani ka jingjia Kani ka jingdawa jong ka sorkar Mizoram ye ki pulit ka jilla Assam ban penken riano ye ka ketemsa ki pulit kalong halor ko nongrim ba kani ka jaka ka day ka baki nong shong shnong jong ka jilla Mizoram kila shong la sa bat ki jurep juriang mental la shispa asnem kad mana ka liang jong ka sorkar Assam pat kala kam baki mizo kila kentor be ain shaki jaka klau ki badang hab hapo upur usam jong ka jilla Assam Karhadu bala peni ye kene ka khubor na ka liang jong ka sorkar Mizoram bat ka sorkar Assam kila pen bhorti da ki perton pulit khanang bantem ye ka jingye kan at hapdeng kini ki artli ki jilla cái tu tết lâu anh lâu cái không Kita